Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadin Bakakasi Hills Autonomous District Council kalaweng Shupor ya Syiem ka Hima Mylliem upa Syiem Ainam Manik Syiem upa Syiem Alban Fedrick Syiem ha ka step jong ka siningkong ula shimti ya ka shuki Syiem kumu acting Syiem ka Hima. Haba ula poy ha ka office kam ka Hima Mylliem kabadon ha mau khar Shillong uling do ka Hima ha ka jing sakhi lang ki mentri lapin kup Pynspong ya upa Syiem Alban ya ka spong Syiem kumban shikdo upa Syiem Ainam Manik Syiem ula sya weng kam shipor naga khet Syiem ha ka arpo artrik ubanai jemang arhajar apun rio namar ka jingkentad ka Hima ban siu ya ka khajana kaba de lai klortam shaka council om kumbala mi ka jingong ba ka de lai hajar klur. Hello. Ini nak support rumah. Sekali ketur nama. Barok ki brio ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya mankasni kalong kajing sedang batuma ki jingikai bapura katkom kajok kabamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jingikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong, but ki kalalong ka jingshisha. MIT University Meghalaya kajingya lenti kabastang syakalawai bacok.